Kom kadak jong kajing kemen bat jing aingo ya ublay ba ulaya lam lenti hakini ki shiposnam hakajing shakri jong kaje sengen thema korbat district ling ba kajakari khonlung kabakila aiker teng ka medium scratch kabadan hashnang makorwat southwest khasil district hakini kajing rakhe ya kasngi jong kajing dap shiposnam uba raniktan ling do tongkhar ubadeu MLA jong ka makorwat constituency ulalong kom ukangsan laban kedo bahapo kani kajakari khonlung jong kaje sengen thema korbat district kidan baro ar pusangut ki khulung bat laingut ki nongri khulung ki wedi ki balai dan lang ki long nedu pastor NF Shangpliang pastor HE Wanyang chairman elect Jangkama Korwat district Utaman Basan P Wanyang ubere advisor Jangka Jesengken Thema Korwat district upa RR Lingkhoi menteri Shnang Makorwat ki kimi ki pa ki khon hab barit lambat ki nong kit kam Jangka medium scratch Jangka Jesengken Thema Korwat district ya ka program la penya de ka kong nilin kharaswai ka badai ka president Jangka medium scratch ka jingpulia ba duwai na ka kong badari shaling do ka badai ka assistant secretary Jangka Jeseng Makorwat district ka jingpulia ya ka report rekam Jangka medium scratch na ka kong bahon lang marwen secretary Jangka medium scratch bat ka jing duwai pen kut no pastor NF Shangpliang ngaku aban ong ba hila sedang ngakam kepada ya kedeka service kedeka jing syakri barladon ke ya ka pin pai den hadin ya ke jing syakri jong pi kumki kenthe yu ka district nganget kedeka we hakabakum ke jing seng kenthe hin sngu hon hala ka munsem ba pilaila ban le ban syakri ya ki barit ki baria ki badon kam ya ke jing yarap jo ka district ban syakri ki khulung awat kedeka service ka basngorit hakaba anum don mano ban tip than lani ban yo jinyaro ai khublei shibne manta watla barabor ke jing syakri jong phi shipusnam na sekat khndiat ek balatip ndre ke ne ke jing rakhe ke jing dop shipusnam ai khublei ya ban sintip ya ke jing don yo ke ne ka service ya ka ba ka balang lamba ke jing sengat the ke la yo ban don hang ne hamakrwat bar kwa ai khublei phi ke jing sengat the bale se ke jing skouret ke jing skou duna jong phi ba pisngau ba pilong ki barit pimla banle ek bakraw kala banlong ka babakla kata ke jisu thu jong pi ban sngorit palat banong ba pimla banle khambha lani ba pimla banle ek bakraw ya kata nganom ya hab jong mot bargan me menjor pi namang ngatip hai ka ding jisisha ba ya ki plat angka jong ki ying jong i dei ma pi ki kenthe ba penyat te kan long kom ju hi ya ki plat angka jong ki balang dei ma pi ki kenthe ki ban rai katno bani sei katno bani panme teno mar kata ngam yo i bakan don kano ka jing ba pin expand ba pin kampan bhai ka service ha ka ne ka crutch ha ka ba ma phi ka jing seng kan thei jo ka district mau karwa phila shime ka jiger khle ngam yo i ban don na ka wei pat ka district ka ban le khambha ban ne ka jing la jo phi ki kan thei hang de district mau karwa mar kata ngawan hande ban ai man se me phi ban ngikwa ban yo i ba kene ka crutch kanang kraw ba pinang la ban chakri khamba ya kene ka dong ka than jongi na khmelenti ba khambon ki khlung kinwan khamtam ki khon jong ki baduna ka yo ka kot ki ba haban lit balai la de ki bon ki long kemi khamtam ki long kemi ki barang samla ki barang sedang ka yeng ka sem ki ba haban lit balai la de kinom don por bandri khlung namar ki habalit bala kane ka krets no ai bakan yang nakabatak bakum kita ki breu ki badok ki long kemi ki badok ki bahap ban penbiang ban pej yala ka jong ka yang kasem dak ki lit balai tadi ngakme lenti bakan ka krets kan ya syakri kumta ya ka bakum kita ki breu le se ki bomla ban seu ya ka dor ka badam ka ong pastor babon ki badon kam ya kane ka jing syakri ha kane krets ngathrai kinde ki bakum kita ki bomla ban seu ka dor ka barem bada ka jingdon jo ka crutch ka bala sim jikir klik hida ka balang ka bala sim jikir klik da ka jinga sang kan thei nga khme lenti ha ka ba phinnam pan he ya ka bai sim bai pet ki khlung rekat bala banang kham penduna khnang ba kan long ka jing sekri sisa ya ki baduk ki batoy bada khme lenti ba kane ka project ek ba philayo ban sedang kande ka project ha ka ba ka balang barok ka we kan ai ka support na ka banta ka bit ka biang jo kan ka kuret ngai khublei subane e ka jing slor jong ki long kemi ha ka jing don jo ki rurang ba ki jong ka dong ka than ki jongi
itemen besan JS Khadosau hakaba pilas ngo sulur ban sedang ke deka building ngam simpoi perkat ha ita jingno kendiat na keleng kejonga hakaba kum MLA pilala ban pendiangkat ke deka building ya kebale se ngan ngol rain ban ong ba kedon kita kejing ai jonga kendiat Andre pendiangkat ke deka building kuble shumane ke deka jing sulur kemesim nyopi batu ai ba ke deka jing kraw kanang na yai don na kapos kapor